Upon receiving approval from the Governor of Meghalaya for the proposal submitted by the KHADC's Delimitation Committee, the members will conduct a hearing on the month of December 2023 across the 29 constituencies of the Council to ensure the equitable distribution of various schemes and other projects. Addressing reporters, Syiem shared that while all district council members are prepared for the upcoming autonomous district council elections in 2024, the scheduling ultimately depends on the state government or the governor of Meghalaya. Kadikat kum ka provision jongka 6 schedule namar haka kredit bahandrio 6 schedule la ailat bandan ka delimitation committee haba la idon kam ban penbait nanti ya ka jinglong jingman ka jingbun pa ke si bamihap ke area ka shnong ka lenti ka lek kawan te halor kini kinong rim la ban dan ya ka delimitation committee kuman shpen kan mau hausnam arja khat lai ru kala don teng ka delimitation committee bla menjur dau lat gejela but hang ni pin sakan mau hau arja khat lai shoban long ka MDC election arja khat saw ka sa du nam kalai kro but ka sami ka umsning constituency kum kini phi jing pen bai te mentaru hakan ni delimitation kuman shu anu kusa ka maulai dan kum asan phusan hajar kinong thabut palat ya kata but dangi nujor ba kalaban ka badan tang khat ar hajar nong thabut kala jengai but ondangi kum ka executive committee habang ngimang ya kanu no ga jingirap ngimang be shaki local MDC renti mo ngi ong equal share ni ai but ondala ai teng la isnei kum yaki nong shnong molai kiju ka shnong molai ka babun brio kayo kum bayo uni baduna brio ka constituency baduna brio hakaroi ka par te bat hakawi ka liang ru ngaso ba ngidang dang kam he ban pen bai te kita ki boong ba kadai ka jing thmu ban pen jengai election e kadai tang ka jing kran ma la jan election ka julong ikum ni phitrai ka babhar sha kanno hi phile kanu no ka kam sha kanno hi sha tan lang sha kata ka politics si sha tan lang sha ka jing thmu ba kum ni kum tai dai na ka liang jungi te misno ba la dan kam ka delimitation committee ban penbait nanti yakini ki jinglong jiman jungishnong thau but mentala da trikam le saka 125th constitutional amendment hapo parliament kan khasa riutuli constituency manu ban le kata ka executive committee kam don bor e ru em ban pen kha constituency ka executive committee kam don bor e ban penbait yakini ki boundary jong ka constituency hakini ki santali ki district kadai tang ka delimitation committee ka ba kataru bla approve dau lat ka jela Meghalaya